Kidukot jong ka seng reuniam salation jong ka Saint John Paul Baar Shillong Province. Kilaya kendo lang da ka jingkemen ka bakraw ban le burom mi kilaingut kilengdo bathamai jong ka ni ka seng kibala pan kentang lengdo so blay hakini ki khendiat benai balala. Yakini ka jingle burom yakini ki lengdo lapan long hakashi tarik leber hajar pun riu haparish mau pedang. Kini kilengdo so blay bathamai kilong Reverend Padar Bandhu Molsom na Jela Tripura, Reverend Padar Joseph Kandulna na Tezpur Assam, bad Reverend Padar Reniel Banshans Kem Sinrem na Maulai Nongkwar Shillong Meghalaya. Yakini ka jingle burom yakini ki laingut ki so blay bathamai lapan long haparish mau pedang hakashi tarik leber hajar pun riu. Yaki program le kemen hakani kasngi la sedang da kajing kerku yaka yeng school bathamai bat yaka madan ya lekai basketball da upadar John Zusiama provincial balasenran lang da vice provincial bat u economer jong ka province. Lapan long ya kijing duai bakerpang ha uplay try kenrat ba un kerku kerdo bat ba un the kerhai ya kijing ai habaro ki badan benta ban pendan kam ya kani ka school bat ya kamadan ya lekai kenang ba kinang roy ha kajing nang jingtep kajing eat blay ha ka akor ka burom long briu man briu la duai kerpang ru na ka benta ka roy ka pa jong ki samla kan thei bat shenrang jong kani ka parish. Hadirin baladap kerku ya ka yeng school bathamai labot sa kajing kenya mas bakhuit balapan mentar uso blay banshans camp sinrem. Haba ula parya ya ka ketin ublay ula kertiang den shika jingkot bakerpang jong ublay ban long ki basha skor ya ki kentin jong u bat ban yahat lang hakalenti ba ula betin bat kedau da ka jing shanya bat jing shlur. Ula ongru ban sengap bat sha skor ya ka jingkot jong ublay ubriu udan kam ban long ubala kloy ban no shaden ya ki ki ba u ken kor bat u haka jing em jong u. Ubriu udai ban long ubashlur ban lut ya ki jing dan jing em ban tur shakalenti ka ba tip ru em henrei ka ba u pensyong nong rem tang haka jing shanya teli telan haka jing penyat ublay. Kajing keladur jong jisu halor ulum tibor kapan kan mau ya ki briu baro ban long ki ba ko ngu ki badap da kajing nget bat ki ba kloy ban kan terlut ya ki baro bat ban pet kliau tang sha u jisu. Kajing keladur jong jisu kade ban wanra kajing keladur ha kajing em jong hi shimet ban perthubut ya u jisu kris. Endalawai kamas bukut lapan but sadaki program lek buram daki dekot jong ka seng salation bat daki para kristan na kani ka parish ki bakan thup ki jing ruai basho mensim ya ka jing long lengdo soblay na ka choir jong ka parish. Upada rangba jong ka mau pedang parish ula ai ka jing kran pediang sngoba. Lapan kamru ya ki jing sngoba sha une ulengdo bathamai bat ru haki riu pau khmat ki bala sha khot sngoba sha kani ka lumpung lek kemen ha kani ka sngi. Ki kena school St. Mary's kila shat itanat bha hakani kasngi. Kat ba ki samla pen kre banong reuniam kila ai ki jing ruai basho mensim shapang ka jing kordor bat jing ping mensim jong ka jing long lengdo. Reverend Padar John Zosiama provincial ha ka jing kran ula kentu ban burom bat ban ye ki lengdo. Ula pen shlur ki pat ba ban kersha ne ki lengdo ha ki jing dan kam jong ki ban pendep ya ka deiti jing em mensim. Kasab distrik ding paso kala aya ka drama lengkot halor ka jing em jong ukhon sarong auria ka basyat phalang syapang ka jing subun bat jing he mensim jong kilengdo na ka benta ki kam jong ublay. Reverend Padar Sagar Bandhu Molsom ulakran na ka benta kilengdo bathamai ha ka ba ulapan pau ya ka jing sngongu ya ka jing bha bat jing subun jong ublay ha ka jing em bat jing yat lenti jong kini kilengdo bathamai. Kipat ba kanika parish kilapan pau ya ka jing sngongu bat jing kemen ba kilay yo ya ka yeng school bat ka madan basketball bathamai. Why
Biar wayang mentarikkan padu, lembadu kipat berfriu baru dia wayang, biar wayang mentarikkan padu, biar wayang mentarikkan padu. Biar wayang mentarikkan padu, lembadu dilaki jor baru dia wayang, kian warwa jiknya di terwalang mentarikkan padu. Biak lelang mentarikkan padu, biak lelang mentarikkan padu, lembadu kaikan sembaru kaya melang, biak melang mentarikkan padu. Ito'y lang ganang bolsyuay, nais pa ang laipuan. Dan ringkat bati Kajing pelena gos bekun Kat komu Matius Hakata kapot Ujisu lawer ya Petrus Ucakap bat ya para jebu Yohanes Bat ulayalam kerpang yaki halor ulom bajram Bat lapan kalado leu hakmat canggih Hakmat jebu rapen shan kum kasni Aki jan jebu le palang kum jing shan Pada kami apa ki Jika
kaju kerukam andala ya bam ula shim ya kuli bada ba aingo biang nyame ula aya ka halak sundan uwa to shim batudi nakane phi baro namat kane kalong ka kuri jong ka snam janga jong ka chitang bat thamai bat bam jikut yawan penmi nakabenta jong phi bana benta ki babun na benta ki ma pi ki pop to le kane ban kan mau yanga ukun lamrod jong blai hakumi bakin no ipop jong ka parthai sut ki tibla pat sharin khwai jong ukun lamrod ga jinkiman shakata ka buram nek bola sha ba apostle kin yo I hakamet jeni do kustra jeni try dan rin kat pathi bleven bor boro angkat khuya pi uppa baru khun ba musim ba khoi they list up ero try da ka jingim ka jong pi